Ngi aingu iyo belai ha kene ka step bat ha kene ka sngi. Kecing ku belai lang pi baro akrteng ka batiang tam jung trai bat ma im jungi uji su Kris. Ki prabangit ha kene ka step ka nong rim na ka ketien ka jong belai ka makwa me lam jingmut ka balong ru ujing pen kan mau ba nyo ban ye pusan ka long na ka shithi ka baning kong upol u apostol se ki Thessaloni ka nong ka pasan ka dukhat ka bakhat nyo. Ki kentien ki padon haka ki okum ni do duai klem daput ki prabangit don shibun ki ki jingja ha ka jing im ka jongi ki ba pelong yangi ban shapting la ka long ha ka jing im ka jing long briu ne ha ka no ka jing long ki ying ki sem ki lok ki prabangit ba ying ni im ha ki ya bat ki por ka jing le bat ka jing ni im ha ki por ki bahiran ha ka balakiu dor baro kumba ki baduk bat ki bashitom ki la ban im ni yo sngo shaphang ki thma babunjai kita ki seng kai klau ki nong peniam briu ki nong lute ya ka sep jong ki weipat ki bada ka jing trei minot bat da ka ba ki la ban yo ke ka ba ki don kam ha ka jing im ka jong ki ka ba man la ka sngi ni im ha ki sngi ki ba dab da ka jing shapting bat ka jing sir da ka jing shapting bat ka jing sir om don shu ka jing shngai bat la kia ta wiar ni saudong da ul o ubadum bat badu jing kermen kat shabapai kham tam ha ka im lang ka sa lang dashisha bun ki briu hakado ki lok phila ban mat ki jing pen shitam ben ha ka jing im ka jongi henrei phim dei ngim dei bandu jing kermen bat ublei ula ai ka jing shish ka jing shanya phila ban mat ka nu ka jing ha ka jing im ngidon kam ban long kham jan bat ublei ngidon kam bandon ka jing dei ka bajan ta ka constant relationship hapodeng jonghi bat ublei namar ublei sumar sukher hap shaphang jongphi lada pidon ka jing slok ka bajan bat ublei lada kino ki bon jing pen shapting ki wan pin sham ba kita baro kim don bor banle hooj kum ki breu ki balangej hautrai jisu ngiladei bandem ban penlut por ha ki jing duai namar ba ki bor usoitan ki trei don bor jubor ha ki ki sngi jongi menta na du ying sim hadu upatsha hadu shenrang bakan thei samlarang ba bat temen na du uriuspa hadu ubaduk usoitan hakini kisngi uwan lingba kaspa kaburom lingba ka jingpang ka jingduk bat ki jingkerdu nadu haying hadu habar kala dei kapor yangi bangin pai shauble namar ki ong ba ka jingsuk henrei omdon dei tang Yesus Kris ubala bat angai ka jingsuk yanga bat yapi ki long ying ki long sem jongi ki pai ki pra ka jing ki babun kalanang man kriat utrai Jisu uladon ha jing khang ki pra bangai lingba kan ikan nong rim na ka ketin ka jong blei tu duai klam daput ka khot yanga bat ia phi ha kan ka step ha shwa bangin teng biang bai ka jing im ka jongi to ai ba ngin bu ya ka jing im ka jongi shua da ka jing duai ka long ka bor ka jing duai ka long ka white lam ka jing duai ka long ka sti aga no ma ka jaka ka bangidon ha kam ki khi ki jongi ha ki jing pule ki jongi ni ha no ka jing tumu jong ka jing im ka jongi ka jing duai kan long ka pedeng ka jonga pa jong phi kum ki bangi ublei ker khu ngin lai akmat ka jong blei ha ka jing duai kupa jungi uba beneng hakane ka step ya rap ame au blei lambai ka jing im ka jongi hashwa bangin peteng lambai ka jing im ka jongi lamba ka no ka jing tumu jong ka jing im ka jongi ya rap ame au blei bangila an pai khmat shame lengba ki jing duai
Ngau thu au blei lamba ka jing duai. Yang ikum ke bangit kalong ka bor, kalong ka sti, kalong ka white lam. Ngau thu baka daw ka jing duai kalong ka dawai ban pen koit lingba iki jing pang ke bangi kendu ha ka jing im ka jongi. Laka dei ha ka jing pang jong ka do ban ka jing pang ha ka ben sim. Ya rap ame au blei bangi laan pai khamat shme lamba ka jing duai. Ha pedeng jong ka jing shep ting, ha pedeng jong ka jing le, jong ka jing im ka jongi. Ha pedeng jong ka eryong ka bawan be bangi syong ha ka lieng jong ka ne ka perthei ka bangi sngo pakalajan ngam. Ya rap ame au blei bangi lapan kersiu ya me bangi lapan jan syame ha pedeng jong ka ta ka eryong, ha pedeng jong ka ta ka lieng ka bangi syong. Ya rap ame au blei lembai ka jing im ka jongi. Bangi lapan syania ame ha ka jing im ka jongi. Ka mamalang ka sngi. Shimti mame ya lam ame lembai ka jing im ka jongi ka badang sa. Lembak let bermaaf ki pop keringkang baju syam lang ha ka jing im ka jongi. Ha ka teng Jisu mi duai. Amen.